ni pedang sumbai fi borok kiba wan jene Bible study hakani ka por but if you kiba ngap deng ba ke YouTube channel jong ka balang tongin ya duai ko pa jengi bhabneng ni aingu ime a tribe ba ni lang yo pat sakoi ka sngi kum gani ban ni pusan ni ka tien ka ba khoi ka jome ki ba me la ai hangi kum ki khun ki jome hoi ba dia boro hi ki jet ban rio jong ka prathai bangin tip ye ka jing shisha bangin itu yu jisu khun jome ba me mala pha ban pen emingi ban ai hangi ye ka jing im bom jikun try kat bangin ang puli ye ka ni ka gospel yunas hagani ka lenong ka basan habangin beteng pat shisho ye ki jing kran padang try jisu bat ki jiu haden bola pen khia yo tu breu bala pang tlot life sun hey life of rasnam tu isnei ban pli ki jimut berkhat ki jongi atrai bangila ban so thu ya kini ki jing kran bagi wanra ayu ye ki jingim jongi ki dei kumno bat ki jingim jongi kumno ba me kwa atrai bangi nginyo ki jingkar khu nagini ki kentien ki bangin sapuli ni kapor to yelam try wepi wen preng jungi yelam lo shakri kan ran molong tang ubrio uba me hi try me bit try ban penan kam ndrei naladi ubom long rum ndrei kabor bat ka jingelam kalong ka jong me try mar kata tu isnei ban yelam ban ai try ye ka jing pen shai ka donut ka jonga habanga ai kini ka jing slok na ka tin ka bukhut ka jome tu sngo ku pa na bang pa ni kini ha ka kerteng Jesus Christ amen tengi dangi puli ya ka gospel yunis ka lenong ka basan nila puli hadu ka dekhot ka ba khatsan komno ba lapen khia yu tu breu uba so utu breu ubala pang hadu life of rasnam msim daya thu hakini ka gospel upang kumno tang ba sungtho robo de breu bala pang bat bala trot bha namar umla shu ban mare sekata kapung tengila puli to khot ka bakhat san ya kajing kentu kajong try jisu yu habu long yu hakmi lapen khia yemi wat le pop shu yo kan ja me ke ka bakham sniu numar new breu la yo ye gajing pen khia te hadien bo try jisu le kendo biang yu sesisin la kam sim beteng kata gajing maria da pen khia try jisu sim dan sabat u sipor try jisu ulalet sha kawai pat ki jaka ulayat sha kawai pat ki phang jong temple ten rei ulawani kendo biang yu but le kendo yu try jisu ong ya mela pen khia an ga jing pang ga life of rasnam te wong wat le pop shu tengila da puli to bentam sim te yo ban kani ga hikai yang ai phi ba ga jing pang jungi kala ban dei na ka pop ban haba ni ngele ban job ya jing pen shoi ban ngele ban kere ka pop kata ga jing pen khia ga jing pen em ga jong try jisu yangi kalong ka bane bat ka yai beteng tu kene ke jing pen khia ke jong try jisu kam dei tang na ka benta ya ka met rebu ni brio nyo ya ke jing im ka batmai mentau lala banya banyeng lala bantri ban kata te perkhat ya ke jing saja jong life of rasnam te reba kane kata try jisu ong yu wat le pop shu te tengkhat ngi ki brio ha ke jing likhensting nang la yo ki jing kru no try jisu ha ke jing khensting ni la ban lasting sepang ki jing pen shoi sepang ka pop but kita ki jing pen khia ki bang la yo no u man shwa kila ban do no but kila ban wan de ki ba khamjur pen ban ki jing sitom te gani ka warning ka de ngai phi hiru kumo try jisu la warn you no brio to te kata ka de ka be de bo no brio but
kini ki Farisi ru ki ladap kli ung ila puli ta katu khat ke bakhat san kini ki Farisi ki ong ngamat haswa jong tu bakhat san kila kli u manu pen khia ime tu ni ubreum sim tip tu ko pon dau le kendo biang trai Jesu setip te tu khat bakhat san ong tau breu kai thu bo tau breu la let no but ulai thu hakita ki jiu bo long Jesu bola pen khia yu tong ila puli don tu kemudian ni breu sim klat dia ka jingkali ki Farisi dani kita ki jiu kita ki breu ki ba wan kli u reu la let biang banyak jubab iki mar kasin ke baningkong sim la ban jubab menu bola pen khia yu mo tibat kata ka jingle ju kam de mong balik ban report ba ba banong bo utrai Jesu lale ik persia ya kaman jongki mo tenrai ban ni tho hok be yaki kumba kila kali ban ni tho bo de utrai Jesu bola pen khia bat kata ka de ba pen iru bo ni breu ukwa ban penan borom utrai Jesu tip ka jing thmu jong ki Farisi ha baki kali mano bola pen khia yeme tenrai ka ba tip ka de tang ban ni tho iki ya ka baki kali ta tenang tu pan itu rekat bukan riu. Namar kata te kita ki jiu kile ben yau Jesu buat kile wat dong ya kaban penyap no yu naba ulale ikini ki ru ha kasabatan. Te kata kejing ya tho jong ni breu kala pen sempangi ki Farisi bau de try Jesu ubala pen khia yu bat kala wanra pat sakata kejing sngau dom jong ki namar ba ki lai bo try Jesu la pen khia yu kasngi sabatan mo ban namar bo la pen khia sabatan ki nyo bo try Jesu la pen khen ye kasngi ya ka hukum ka jong Moses ta tin rei kemengi try Jesu sim tut ban le ka babha kasngi sabatan ndai tang ha kani kasngi dan kibai kasngi sabatan ru kebriu keba dorung khong di bon snam ke jing jongka de kasngi sabatan utrai Jesu ulong ya ka bahkan yang jod mo bahkan jam no ubriu bo pangyap siliang khti ha kasngi sabatan ulapan khiayu ulara la banra lagi khti mo tikita ki dai ki bo utrai Jesu le kasngi sabatan tikini ki Farisi pat ki kemdau ki ong ba ule upan khanya ka hukum Moses to hakano kanong rem bagi pen ki kemdau yu nomor ki don ki ain ki bo blai ulo ong mo haka hukum Moses ka hukum ka shfo hukum khamtam kalan nong ka ba arfo exodus mo ka hukum ka basau ko menam le hakata kasngi mo tiga ka bo blai menam le hakatu kasngi ka tho ya ka kam ka bangi le na ka benta ka ni ka jingim ublai sim thau ya ka jing pen khia yi gibreu ya ka jing rap yi gibreu bangat ha jing kata kam dai ka kam ka bangile na mentai ladi mo ha bang rap yi gibreu be kendo ya ka pang ka sitom rap yi gibreu ba mensau atau kam dai ka kamram bangine la daga dai ka sing sabatan ha ka jing sia ka dai ka mon jong blai bangine kata tin mar kata kam dai ka kam bangi mentoi ladi mo tiga bau ong ublai kadai kata tenrai kini ki jiu ki nong yalam niam juki la bon snam ki la penmi kita ki an ban pen benia sisu ik hukum hadu ba nilai keren kini kata ubladap mo ba tang banya ke banya banlet banwan ru de ban palat kata kilometer kadan kum kata ka an mo tela da ubriu kumno itania isakut apo gajan jung uru ta kemod ulapan khanya kesabatan ki ong bau long kum bau kwa ban su jan ki sendran jung trai Jesu ki khet ki sembo khau ru hapo lingkha namar ba ki lathan Yesu semi sembo khau ban bam ki ong ki pen khanya kesing sabatan mdei baki ot keba mo katu kapor mdei baki ot keba na kabanta ban lum seyeng regi khet itu sembo kebaban bam tibat kata kadai ka anjung briu lane bangi ong ki rukom her peteng ki bahikai briu baru try Jesu ki dwei pat ki jaka
ulah keren dak kentian ki ba ha persya kata wong ki farisi pi kambo ya ki an lani ki jingkai ubriu lani ki hit rukom pateng ubriu halor banya ka an ki jong blei halor banya ka jing ie yu para brio bat ye ka jing isnai yu para brio to ti ketua dekat bukan nyu ni pulipan ia kejebak tradisi kata kejing mudai jungki hendrai ujisu ulai thu haki ukpa jonga utrai hadok menta ngaru ngatrai tila dangi pet ha kejing penoi ke perthai ublei uthau ya ke perthai ya kesngi ubenai ki khlur ya ki jing thung jing tap ya ki mrat ki bapar halos lakhando ki bapar duriau nani ki bajingi haki po duriau mo po ko badi ki beher sin beneng nang ta khadu uthau ya ubriu kanu sngi ublei uthau ya ki baro nriu sngi te ka ong ka khtin ublei bah ka sngi ka banyo ublei ula syong than ula pendap ya kejing thau ya ke perthai ya ke beneng badi ka khando te langi pe ketuka kitab Genesis kelenong ka baar ka tho i kata tangin cipuli biang itu ka bentan mar kelong ka badan kam bangin kan mau te kelenong ka baar ka khot ka baar kong te haga banyo ka sngi ublei ula pendap no yala ka kam ya ka baula la penlong bat ulai bat haka banyo ka sngi ula syong sngi na ka kam jung baro ya ka baula la penlong baru blei ula kerkhu ya kata ka banyo ka sngi bat ula kentang khuat je ka na bahaka ni ka sngi ula syong sngi na ka kam jung baro ya ka bau blei ula la penlong bat thau tikani kadai kanongrim jong ka sabaton ba ka singi banyo ublai ula syong than na kata ka kam jong ka jing penlong jong ya ka perthai dementa kami ka jing kelipat hatu ublai na do bu syong than ha kata ka singi banyo ukhlam umlai menta hatu syong than sa te ladangi perkhat kumno bagani ka perthai ka telun kumno bagite ki khlur ki yaat halage jong kalenti ubnai halage jong kalenti kesngi halage jong kalenti mano bekerjan ni kita ki suya laga ya i ko mong gini scientist ki bamnget ublai dan ka bor ka bekerjan ni ki klempep kan haplut kan kulmarlut mo telese ha por bo ublai un penduk ni ka perthai te dalawai ke perthai te kemudian penuai ke perthai usuweng be ya kata kajing kersan bu kersan nenta lawai ke perthai mo ha kitab jing pau ki thu ba ke perthai gani ke perthai ki lom bat ki we ke duriau ru kin su phat kan san bat kin ja sanan do khoi te ko mod ublai usuweng no ya kata kajing kersan ke jong kabumot ba ublay mde usong than no lenter sa na do tagasi ban usong than na kajing ya ka kam jong kajing penlong ha ka basdang tenrei hadien kata ublay udang beteng hi bantrei mo bad haba udang beteng bantrei ke kata ka kam ka ba ublay beteng bantrei ka wei kalong kata kajing kersan jong ui ka perthai bakanum su long kulmar no biang mo ula penlong ye ka bodu kersian ye ka ba kan ne ko ula thau ye ka phi ka ni ka perthai ka bo ble u penlong ka dap de ki bakhi ki balong ki don ki ba em wat ki bom em ru ki bakhi mo te ka bon landat ye kata ka de ka kam ka bo ble u pendap to larangi puli ka sam ka ba sispa sau ha ka to ka sam muslim debet u kren e sifangata ka jing ka dak jong ka jing kersian ka jong blai ya ka perthai
Kasam ko ba sispa sao ko khat ke ba arf khandai ka khat ke ba arf khandai to ka kani jan bro ko wei he bro ko wei hi ka de ka ba yathu byang ya ka jing khrau blei ha ka bo punlong ye thai mo kani ka sam to ni pe ka khat ba arf khandai kong me buri ila ka khmat kila jinjar me simno ye ki min sim jong ki yap but ki phai no pat sela ka khando me pen mi no ye lo min sim la thau ye ki but me pen thmai ye ka khmat jong ka khando tikini pi contain ki pau sai ka dar bala da uble ubore no la ka khmat kamot umpet choi ka prthai kamot kin sudu lot kat kita ki baula thau mo ta te ki dan bon ki we ro ki khot te kani ka jing sumari ka prthem de tang ubleu pa uba simme ka ta ka kam andre ul ai tiru you try jisu ba uru un krishan lang ka prthai un pet lang ka prthai mo tingi simme ka ta ha ka sitis hebru nong baning kong ka khot ka balai kini ki khot ban kam ha ki be thu sipang kumno bagani ka prthai jungi kadang ye beteng kumni kum bakalong kumno bakasngi kalaban ya la ka jong kalenti lani ki met beneng mo hagani ka sitis gebru ka nong bening kong ka khot ka balai la tho kumni sipang prajisu mo kani da sito banginyo oksai dan pulina do ka khot ka bening kong ublei habau lala kren mendain haki departemen daki bon benta bat haki bon rukom haki nongi thu lupa haki ni kisngi ki bakhado ula kran hangi hau khun tegani ka kran sipang u trajisu khun ju mo nang tak khot ka baar ka pateng sisu ya uba ula thong banlong unong yo pateng ye ki ek e baro ting hap kan mau ka ta bu trajisu de nong yo pateng jong ki ek e baro ki bo bleu la thau mo nang ta uru da uru la thau ye ki prthai bleu la it ho trai jisu bun dan ka benta ka bakong san ha ka ban thau ye ka prthai nang ta uba ha ba ulong ka jing ting san ka buram ka buram jong u ban ka dur hi ka jing long tan rai jong u bat uba kersyan ki ke baro da ka ktien ka bor jong u Trai jisu ukersan ki baro da keketin kejong kebedan kebor keketin jung kebedan kebor ban kersan ya kini kijing penlong ndai tangingi kibriu ndai kamaryang ye kita ki sahid beneng ye klor sngi ubnai kat ki badan kijing penlong lagi ki saintis ki persyang nyo kan nutli ki klor bat ki sngi ki bomla nyo semua Ongga Bible di persangnya kabakila ban kot kadai da ka theory ki ong kumba chipo power arfulai kamut yu u iwei buat deki arfulai teli jiro tanya kan kan no klor tama te lasim deki klor te kala long sispa klor New tali jiro long sikloram tel arfui tali jiro long klor mo saat tali jiro long arfulai te sispa klor tali kita kimat beneng ban kersan tang iwe naki ubrio on kthakhle ha sibo ubrio ong ubrio to pet no me ka perthai bahkan tawer sodong ke sengi bahkan nyat be la ka jong ka lenti kum bahkan di banyat bahkan keras beriulah tatang iwe na kita ki sispa klor te kebor kata ka kebor ke jong blai ke bekersan bad habo blai kersan ni ke perthai do try jisu jing syab lai ti banai kata kamut ba udang trikam ta te Ndai dang kata ublai upet ba kasngi kan mi kan ai jing sa jing brio ndai tang jing sa ji ubrio
ya ka mariang ladam dan ka sengi ka ai ka bangido ka ai ka baningkong bangido dam dan ka sengi kai ka jing syai to ta ka baningkong do skai da sibo dan ka sengi sibo mi sengi si banai jayu trai ka jing saat ka jing syai ka jing saat ka ai ka mod yo ka energy kumno ngiyo kum phnyang kumno ngiyo du yong kumno ngiyo ya kini ki penmi ya ka bor elektrik kumno ngiyo ko boleh ba ko ka tuin ladam dan ke sengi ban penmi jen hau na ka dureo ban kiu to ka jen hau ban nong do ban sahab biang ku muslim ban pen sengem biang ka perthai ten sayo na te num tu chu ki num tu ki ta ko ki power station ki bayat ki bakiong hydro power station kum ko jongi ne kumut lakut mo numi boarding shu te nam dan phnyang dan duyong dan isu kumut ke boarding kumut ke energy wela ja ka sngi kumut dan energy shu tem dan shu energy lani kata ka bor ta kumut ubriu unum la ri ban san islam kajing pelong bro kowe kanum la ban san islam ti kani kedai kekam ke ba mla mudur mengi mo ba ule bat kata kadang beteng nomor hadu mentau dang kersan ni ke percaya ti nolor kata uble utri kam sekau ipan lada mengampi ngilet sesurok ti lana ngiat hajan kiding ki belajan kelon mo kadang jingma dan ki por ka jing syaba ki bor jong kamariang ki lalaban kata yengi ndrei namar bo udang sumar blei ki dan ki angel ki ba u penen kam ban sumar yengi ngidang yo ya kata ka jing isnai ya ka jing ker ka jing da jong blei te kataru ka de ka kam tam ban sumar yengi kum ki khon ki jong u bangin yo ya ka jing yene hadu ka bekut banginum do no ya ka jing penim te hoi ndai pat bule kerpang tangi ukwa babarok hi kin yo ikani ka jing penim lada kin pediang yo try jisu ya ka jing penim ka bola ai nimbo try jisu uble pen bor you ong pidai ban ta u i ka man jong brio ban pediang na ban pediang tiki ba pediang tiki yo kita ka jing kerku ki ba kan tait te kin community kumno ban yo bagi kan tait mo tapi kani kalau ru jingker pat ini bat kat kiba yo sngowi kani khubor ba kani ktinu blai ba lada pimpat pedang you try jisu kamot kadan sibon ki ba ki jingker khu ki bo blai lakular kiba pimpat yo mat de lada pin pedang pin nget yo jisu kris khun jong blai pin yo mat igini ki jingker khu ya ka jingdon kat ke jong blai ke jing sumar ke jing ker tu blai hadu mentau dang trekam tu try jisu kani ka dekat kebakan nyo wong yu hang tu ukpa jonga utrai hadu menta kata gadai kebengia keren mentan ndai bo bleu la sange trekam mo to tingi ki breu pan bleu pa man sange trekam tamam dei lenter pa sange trekam sisen siteo bangin la ayo atau bangin syong klikti bangin syong jaitu su syong tat sngi syong mo bangin la ayo bangin sekrio blai tak kemot hoi ka dan gi kenten ke bangi penon kam tetengi ong sekri lani kalau manong bang ngin kami i susu ya ke jing krau ke jong blai ke jing imjungi bangin mani yo kemot bangin lai lut na ke jing perkat ya ki kam ki jam ya ka ka ja ka jasngi ke baman ka sngi ngin lai lut na ka khuslai sipang kita ngin yo ke jing lai lut ban pej pura seki ki bakrau ki jong blai ngio ban puli ka tin ju lani ban yo sngo ya ka ngio ban ruai yero yu blai ngio ban duai ban kerpat yu blai berkata ka dei ka jingker khu ka bakrau yengi namar blai habang ile kom ta kedan
kalau kumba overhaul kalin lo overhaul mo la tmayam ala man kasngi la belah kum tu la keti jinru kum pnyang mi okliang kiwe hang ni hang tai duna katu la overhaul la tmai biang te mangama phiru inon kami gani ko overhaul sisen siteo kedai bo bleu ai kerpang bagi num hak kuslai so iki kam ki jam jungi ki baman kasngi na ka benta gani ka jingim ndrei banginyo de kapor ka balai lu kapor ka bakmen banyero yu blei ban pet ye ka jing krau ju bat ye ka jing krau jung ki pen jing pelong ju te hamangila kumta ni ko ngo kan ye kata ka bo blei ong bangin song that ni ki kam ki jungi kidan ki ba perkhat hagar kom ka ba kidan ki bong i sing blei ka dei bubun kam tamingi kadai hagawai ka liang ngibun kam tamam dei ka kam lajong te mo ngibun kam ha ka ban pen krau ye ka kam blei ban habangila ye kata ngim that blei ai ngi pat ka jing pen thamai ka ba phla ka jung ladangi tre de ka kam lajong kan wan ra ya ka jing hiar ha ka jing im jungi kan hiar ka jing ko jing khia kan hiar ka jing long men sim kan hiar ka bor perkhat kin kulmar ki kam gi jam tel ubriu ubal angin utrai jesu lada sedang ban tri kam ha ka sing ublei na mentala ka jong ka kamai ka ji unmat ya ka jing hiar unum su thu dang sedang un perkhat ngala khamyo un pendap ka yeng ri su thu pat ya ka jing minus lani ka jing khati ka ban sawan hadin ha ka dur jong ka jing du ya ka jing ko jing khia ka jing du ya ka jing suk ka yeng ka sam kajing du ya ka kapor banyo ban pen thamai ya di badu blei kajing du ya kapor banyo ban penlut bat ki ka yeng ka sam ki ki bakham khrau banya ka basu kamai na ka banta kaja baru blei utip yangi ba habangi lale kumta kata ka bangi tre sitompat borok kin rusni utip ban kerkhu ya ki bahkan pendap ya kajing non kam jungi hagasngi song thaidru ting bun ki mat dikata ngai la de tengah mat dikata ngam sim kerdu haba ngala persyang demba ka jingim junga na du bangalai syam yu trai jisu ba nganum le kanu ka kam ka ban mentoi la de ka sing utrai ndrei ban le iki kam ki ba ban khrau ya ka kerteng ka jong ple nta ka buram ka jong mo tati kata ka dei ka bo utrai jesu ukran sipang bleu kupa te ka ha ka be di bat ngi pat kalong kumta te hang ni wong sisu to khot ba khanyo wong ngaru ngetrei wong kupa junga utrai haduk menta ngaru ngetrei tidak ka bo wong kupa junga utrai jesu ha ka ni ka por yatho sai haki pajba haki tu ki jiuru ki ba mudu yu ba wat dong yu bau dei ukhon jong play baru try jisu te rit ban ong ye kata bagade ke jing sisa te dau lo ong ye kata ong ru umut iu ta ba uru nomor bau kpa jong udang beteng ban tre kam ke jong te ma uru kum khon jong beteng kum jong te ketua dekat bekat pra unang ong sisu kata namar kata te kita ki jiu kilanang ye wat dong ye kaban penyap no yu otokam de gani dekat gamut ke bekat hendai mo tongin sepoi situ ngin polis wa jing yu jing ki jiu bekat pra namar kata te kita ki jiu kilanang ye wat dong ye kaban penyap no yu tang na bau la pen ken ye kasabatan rei bau lo ong ru bau bleu long kpa jong uhi udale ya la de marengkat badu blei tekani kani karukom bagi kran ki jiu kalong ka jing mudu jong ki haka jing i jong ki bau trai jisu pen khia yu breu ka sing sabaton kamut bau pen khen ya ka anyu blei nang ta bu ong yu blei bau de kpa jonga kamut ki ong kran ben ya ka kerteng ke jong blei nomor balai kim tre ban pediang bau trai jisu udah khon jong play kipet yu lakum bau de tang para brio bala si kipet yu bau kham hapo baniki yela dia namar bakilong kinong yalam
niam haka jat ban riu jiu mo tikim kwa ru ban plate iki khmat jongki ban ong yo sisa den ne ka ong ni yo ong ya ka jing sisa ne kim tre ban ailat yala ka jing tip lam yala ka donut ban puson ya kata iwe ar ki ladon ki belong kum ta na padeng ki nong lam jong ki jiu ngitip ya Nicodemus mo udai hi nong lam jong ki jiu udan kata ka kenhuan ka baki ong ka Sanhedrin kata ka darbar jong ki jiu ka bah khli tam kemudian nyop hongut nang ta Joseph unong Arimathaya ru uniru ya ki kten jong trai Jesu perkhat sim penram yu trai Jesu ka penram ki wei but ulanget ho trai Jesu namar ulai ya ka jingtap jong ka badang thamai ba bau thiet na mentai ladi ulai no bantap ya ka met ka jong trai Jesu hadien balasanar pnayu no deu brio beruspa kumjo Nicodemus ru deu brio beruspa sibun bah Nicodemus deu brio baki ong leseu beruspa tam tu ka por pring jiu tikidon iwe ar kum kita ki bami na pring jiu na pring nongelam ju jiu ndrei kini ki babon ki pen matla ildi but kini kalong ka ji kai ngai firu badan ki ba ngi bat ki bai ki ba mi na ka jing kai ubreu ngi bat ye ki da ka donot ka ba smo ka ba da susit ram ba hado bangi mat la no ya ki ba wan no blai bat ngi do no ye ki jingker ko to ti nang ta ka khot ba khat khandai on kom tau jisu le tho badul ong haki sisya ng ong hapi ukhun umla ban le ru em na la de ndrei tang ya ka ba uyoi ba ukpa ule namar ya ki ru ki ba ule ma u ya gitaru utau khun kumju ule tu try Jesu hang ni open sai kedar ba ule ka no ka kam la ni u kumangi ini ula pen khia ni brio ule namar ba ukparu ubah beneng ule te wong ngaru kumukhun na le ye kita ki ba ukpa ule kamot ule ye ki ba man ukpa jung ubah beneng mo te kedokhat ke bar fobat kong namar ukpa wong kani gidang beteng gi jingkran pra Jesu namaru ukpa u jo khun bat upni hu ya ki baro ki ba u lale hey ba u hi ule bat un pani hu ya ki jingle ki ba kham khrau ya ki ni ba phi phin sngo kundet namar kumbau tau kpa upni ya ki bayap bat upen em ya ki kumtaru ukhun upen em ya ki ba man tehang ni kalau nang yar Jesu kejim batai jong trai Jesu kani kam dei su tang ban jubab i gitu ki jiu ki ba wat dong ye u ndrei ka dei na menta ki pat ba pat ki badan lang ta na menta ki senran jong u bagin sung tho su te bat kejing dei ba kini ki farisi te kita ki nongelam jiu te kilayo ke jubab no trai Jesu bat kim sim ngap setia yu ndrei kembangila pule ba ki lakham bitar sisu berkata jing bitar ke jongki kalong hado uput bagi kwa ban penyap no yo try Jesu mo te ha baki brio ki matla ye ke jing sisa la ni ki jiet banam kwa ban i ke jing sisa ki le ru i kam ki besir khai ha baki kwa ban kentat ye ke jing sisa kumba kini kinong elam ju kani kapor ki sela ki wat lan ban penyap yo try Jesu balai namar baki kwa ban matla ye ke jing sisa ki kwa ban kentat ye ke jing sisa kim kwa pet ye ke jing sisa phi te ki kwa ye ka bakham dum te kata ka dei ka wei na ki jing ma ki bang ki ngi kum ki breu ni la ban ngat habadon mano bakran hangi ye ke jing sisa la dangi de ki breu ki bakwa ye ke jing sisa ngin ngam wat lada teng ke jing sisa kala ban penmong yengi hakini ki singi ngi sngo
bagi beriu ki ong nakran kumtam ta long ba penmong to hoi mne bangi kwa berbor ngin penmong ki para beriu dagi ketien ki ba klamakor dagi ketien ki ba dagi ketien ki ba menti mo dagi ketien lane dagi kam Henry dan pat akapor bagi beriu ki keren ni ke jing sisa hangi kataru kelaban penmong balik ke ketak ye kanu ke jing long jongi kaba persya ye kemanu blai ti haba ketak pat kedai ke jing mong kaba penbahaya ngi lada beriu usnong mong lada kedau yu bule ke kambaman tamla syo banirap yu tu beriu redo beriu pat usngongo badan pen iu bule ke kambas niu kenang bondup kela ke bomot ban ime ke jing bumha kata ta kementoyu mo teh gini isni tentang yu usngo kita kir kom keren ke ba keten pareng ki ong diplomatic mo lani political berkom keren belong political ndai mi keren spong politik semua ndai kerkom ban pen sengo bahai brio kamot bami syu ke jing sisa na ke sentul jungi Namar kanu fikiran yang jingsian nak keten jumpai lah simba kata kerja ke penmong ki beriu melong keren ni kata kiong dan ke jingma ke bakrau hakani ke pateng jungi sipang kata bat kidon ki jaka kidon kiri percaya bah buat ka aindru kale kumta takadau kidon ki jaka kum Amerika po Germany po Europe beriu keren ni keten ublai yalap apeng ki pat ba syakem bro ki ong berkata ke penmong ki bro tapi ni hab hi banjit ya ke jing sisa bat hateng ke jing sisa kalaban penmong try jisu bau kran yu new bro bula penkhia wong wat le pop show tu bro mong la dong mong ta kamot on poi biang se kapop le tu bro ngiet ba upriang ni bong try jisu nomor mensuang ala le pop temen tahu ni bukan kiai ngau wong wat le pop syu te ngadai ban sim kiai kata la siun ong ka donot mo bangunum le pop syu to tinang to pan utrai jisu to khot ka bar fuai mangi pulimentan u yathu ru ba ukpa ul ai ya ka bol bonle iki kam ki bakham khrau ya ki bole menta ha to ka por Aku tu kepor ti beri kedang i katu kat ni ki kamba ki jong mo bola yu bo pen kela ya ka se kawan mo bo pen khia yu tu sakri jong tu rang ba sim nang ta yu khon jong rang ba sim mo nang ta hang ni pat bo pen khia yu nu briu ubalapang life of rasnam ubatang banyak baharum la syu telot utrai su nak menta jung ki pai bau ong PE kini kam la se har kom bukan mu kalong mu ong iki pilai kini kam kan nin rei ukpa junga ubang ngatri rengkat bat ai ber yang bangan la iki kam ki bakham khrau bani kini ru bat kawai ni kita kani kat khot ban penmi pat ya ki bayap mo nani ban penim ya ki balayap ti wong to dekat bar fuai namar kumbau to kpau penmi ya ki bayap badu penim ya ki kum taru ukhun penim ya ki bauman te kemut berarhi ke jing penim pat ya kamat ka balayap lani ke jing penim pat ya kaman sim te kham thau ne kaman sim ki don hi ki breu ki bau trai jisu lapen impat ya kamat jong ki belayam kata kadai khun jong ketu kareu kun thai nan nain nang tak khun jong Jairus bat Lazarus mo ni kan mau kini ki lightly ki jing thu khana ka Bible ha ka testament ka bathmai ki gospel bau trai jisu lapen impat kini ki laingot ki breu we do khana sinrang ka we de khana kan thai wei pat udah orang ba kapan ni ba bat blame dan kabamla bat sakawai pat kabau thau trajisun re ke dei ke jing pen im ya ka mensim ka balayap
hakamat tadang ki dang her men sem dang penring men sem mereka jinga dei bad ublai kalayap te udan kabor ban pen ki imbiang ya kata men sem kabom dan syo jinga dei ublai hei bad ublai bakin long ki ba im bad ki ba mani ublai ba im te mangam fi ki ba la pedang yu try jisu ngi la mat ya gani ka jing pen im ka jung ban ni don ru ka khobor ban ai ye ki wei pat ki pramen sim bagani ka dei ka khobor ka babha bau jisu ai pat hangi ya ka men sim ka ba thamai ka ba la pen im pat bangin la ban ka jing dei ka ba sisya ba ublai to kata ka dei ka ba wong hakini kan dekhon nang ta shu kedekhat marfuar pat kadai ke bakham khia sisyo ke jong tra Jesus phang ke ka bau blai utmu ye ubun pendal ni tang man pen im ye ki brio ha kedekhat marfuar wong nomor kpa bishar ye no ru rei ul ai ye ke jing bishar baro hau khun tapi men ha kapor bo wan se percaya tu wan man pen im temen taro udang pen im ye ki brio lengba ka jing tre jong men sem khoi lembaga jing elap ya ka gospel udang pen emi ki brio mereka ta kan sepoi ke sengi bahkan kan kutno kan sawan pat ke sengi bishar uta ubalawan ban pen emi ki brio ha ka sengi bishar pat un sakalalong unong bishar ukpau IT how try jisu ban pen em ya ki baram ki bajot ki bapop ko mangi ban ai ke jing pen em ke jing pen kesan bangin lat na ke sengi bishar ten la poi ke sengi bishar pat ukpau IT how jisu baun bishar ya ki ba em bat ki bayap kita ki ba kham tra pediang ya ke jing pen em ke jong blai an sebishar ki kat bakum ki jing le jongki but kinum la ban ya saida hakmat ublai na mentai ladi kinum don kano kejing ai jing kenya si ublai ke baki laban ai semi dakani bamen ma biki pop jonga mdan ka perthai mdan ka spa mdan ka share ka rupa ki kam bham dan ka bala bani rengkat bat ka dor jong ka mensim jongi ban penimi ka mensim jongi te kini kentien ki badan kam namar ukpa bishar yeno ru nreula ai ka jing bishar baro hau khun te ngi I tang hakini ki arli ki dekhon ya ki kam ki bau try jisu ule kembala IT do kupa ban penim ya kaman sem jongi ki breu hakas ngi bishar pat ban bishar ya ki breu ban rai ban pha sedujok sirkai ada sngop ikata tela da kentat yu jisu menta kapat segasngi bishar bani kenduk biang yu hakata kapor mdei syok kumuta uba lului ngamut uba jamnut banwan ban IT ledi hakata kapor kumau lalek man shwa rewan ban syong haka khat bishar ban bishar ki jet ban riu jong perthai baro bat kan long gasngi jong ke jingyam ke jing nyar ke basir khai hakito ki bakan tan ya gani ke jing pen mai ke jong play nanta kedekhat ke bar fulai babaro kin buram yok pa kumjo kumba la buram ngan puli biang babaro kin buram yok khun kumjo kumba la buram yok pa utau bom buram yok khun buram yok pa ubala pha yu tegai ke jing thmo jong bleu pa abo pha yu try jisu bakaning kong hoi ban pen yangi ki breu baro mdan jing jet jet ben reu mdan jing jet kano kan yam kano jet ben reu baro ki breu mar bleu la thau ma ui ki breu baro ba lengbau jisu khon jong ban pen ki breu baro ti om tang gatan reu bleu la jet ru yo try jisu bonyo ya ka buram kani ka bo ong kani ka khot ka bar fuar bakum ba ki breu ki buram yo blei nong thau nong bo nong thau ni osmomo ki breu kita kren buram yo blei nong bo nong thau bangitep kum ki banget utrai sungi tep bo de ukpa jungi ba peneng
Teu try Jesu ong bakin buram ru kumju yêu khôn jung. Ta kadai kabau Jesu ong hagani kebentapan. Sisya ong api bau tau bayo sngau ya kaktian junga bat ubanget hau tau bala phainga udan kajing imbam jukut bat unam wan hap sya kajing penrem nrei ula laj siliang na kajing yap sya kajing im tekani kadia sno bha bat ketu bau ong bau la ban penem ino bau man ban nrei lairu yu bun sabisar sing khadu teu ta ubanget hau ubanget ya ka ka bau ublei ula pha yu ubanget bau kpa ula pha yu uta unyo ya ka jing penem kamut ula lan na kata ka jing penrem na ni ka jing bisar ha ka sing khadu te sing khadu mano ban sya bisar mendai syuk gitu ki balanget hau Jesu kat kum kani ka bawang mo ban ngi iru bala thoi kata ha ka kitab jing penpau kibalangan yahu kan wan shwa ka por ka un wan shau yaki bagin long lambat u junom hadian kata kan sawan kajing besar tekini kidai kentien ki bo try su ukran hakani ka por haba ki nongilam jong ki jiu ki lawan ban challenge ya ka ikhtiar ka jong but kai ka bejadian tangin sa nang yepet shu nomor ka por ka la biang yang bangin pen kut no shwa mata ka sing yang ni denam ta ka buram ka jong blai amen tong ni doi a try blai bo pa jingi bhabning nyai ngo me na ka banta ka ktien ka bkhoi ka jong me nyai ngo me a try bo mela pha you try Jesu bo long unong pen im ye ki min sem ki bajat ki baram bangin nyo ye kajing pen kesan ke jong me bat bangin laj na kata kajing penrem kajing bisar ke basir khai ha ka singi bisar me ong try bo la laj se siliang kamu la laj banyo rong se ka hima ke jong me try la dan pedang jungi try ke bampat yo mat ye kani ada kerpat ni me try to ai bagani kajing sya ke tien jong me kanlong kabas kila ban sutho sai kedar hala ka jong ka jimut jim perkhat la ka jong ka donot khnang ba trai kinyo mat igani ka jing pen em ka ba kodor ka jong me banyo light ru na kata ka singi bisar ka ba ap ya kita baro ki ba kentan ya gani ka jing pen em ai ka jong me ni ai ngo e me trai ba me ai hingi ya ka sabatan ka singi song than kenang banginyo ban penut por ban mani yemi ban syakri yemi barabangi penut por ban mani yemi ban syakri yemi try me ai ke jing penthma yangi banginum sung that inum sung luat dai me penthma yangi bangin lapat ban betengi ki kamjungi hagi sngi ki baden jong ka sabaton bangin la ban longru ki baseiso hakani ke jing im jungi hakano kono ka kam ka ba me mela benset halo jongi bangin pendap try to the kurkhu ye kaktin jome bagan long ba seiso a try hapeng jongi baro ki bale sngo ye kaktin jome hakani ka por ni pa ni kini haka kerteng ga badan botam ke jong try but nong penem be jongi u Jesu Christ amen tutungi yang lang dengan penwai haka buai no tu ai ba kajing ai ke pada biang ke jong try jing Jesus Christ ke jing it ba ke jong bleu pa lam ba kajing slok man sim ba khoi kina shongker hai lam bat ngi ko mo pat lang u jong me hang ne bat hakeleng setlak ke perthai menginang ye mat ye ke jing sisya ke tin jo me pedeng ke perthai ke badap de ke jing tenjo bat ke jing kala bat seru ki bam jukut hi amen.